Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Don ïa thap kti lang baroh. To nangta i kongsan ba don burom jong ngi in khap ïa u ribbon kum ka dei ka jingplie bad ngin ïoh ban rung lang kane ka hall ban sdang ïa ka jingïalang ka jong ngi. Ngin ïa pynlong lang ka jingïashon dur hangne ba. Naduh ki nongwan kam, ki nongkitkam, ki dkhot jong kane ka society, kiba la ïatrei shitom met bad mynsiem ban ïoh ban tei ïa kane ka building ha kaba nangne shakhmat kin ïoh ban pyndonkam kum ka office bad ha kajuh ka por ruh ïa ki training kiba pher bapher kiba yn wanrah hapoh ka shnong Longwa ka TYWDS kin ïoh ban pynlong ha kane ka multipurpose training center. Bad nga kwah ruh ban pynpaw ïa ka jingïaroh sha ka society ha kaba ha ka por kaba khyndiat ki la lah ban pyndep ban tei ïa kane ka building bad ruh ban tei ïa ka surok kaba connect ïa ka Tyrna bad ka Mawshamaw. Bad nga khmih lynti bad nga kitbok kitbiang ruh ba nangne shakhmat ïa ki kam kiba ki la ïatrei la bun kiba la ïathuh. Nga khmih lynti ba ki dang bun kiei kiei kiba ka TYWDS kan nang leh na ka bynta ki imlang sahlang, ym tang hapoh Tyrna, hynrei ïa ki khun samla kiba don ha ki marjan shnong jong ka shnong Tyrna. Te nga kitbok kitbiang bad nga khmih lynti ba ka TYWDS kan nang ïaid shakhmat ha ki kam kiba yn wanrah ka jingmyntoi ïa ki khun samla, ïa ka shnong ka thaw, ym tang ha Tyrna, hynrei ïa ki shnong kiba don hajan ka Tyrna bad ki elaka baroh kawei. Khublei shibun.